Jangan ni kapur cua bengin yo ni nong plus dang na I mebat skam lang walang ba inong duai ni bright star ko kongor in yo ben sim talang na kecing ruai ko basipo bong wan kena tu ya ro haleluya amen burom yu kres baro haleluya amen yu jisu belongs em hapo lakamesim ngin aingo kad ba em haleluya amen kecirwai ko basipo kutul lightly kon hadin katanga sakat ye mebat skam lang walang bat I nong duai ni bright star ko kongor bekin sim yak lajong ko benta U Trai haleluya amen Jingiaseng haleluya amen Abden langit yashem Kaket baskem ban urang sim tudem haleluya amen Ngan pulin na uyo anes kalenong kabala dekat bakan rio Naba U Blei Un kata yaka portai katba ula aitino yala ukun ba la kamarwe ba kat ba uwe ru ubangai ha jot shu hende unyo kajing im kabam jukun naga benta burom Blei aman Ini pendam hajing duai. Pa sngewbha maneng iwan ajan jong me. Aingo eme ko trai krat. Palai ni jing barokhat. To aingi kita jing kiana mutai we ni lang jing barok. Ni pana keteng discourse aman. Jangan aku boleh tu nong plus dang bi
me bat skam lang bat kum ju ru nang duai kum ju nam tai me bat skam lai la persang ban pulil dan namba kat khot lembaga kutin ke jong blai te kan kan long pat ka kan long ka nuksa pat ikwi pat ki hep kena bangin persang ai ku blai pi me bat skam long malang ba kum ju ru nang duai la persang isni long mo blai bon nang kyrkhu pi ke jing im ke jing bon lak sngi kum ju ru ane ko por ngin yo sngo no ya ke jing permana lembai general secretary jungi ba kum ju ru adin ko ta ga kerpat ya ke asya bangin pan kre adin melada pan permana kin so ba wan lam ya jing ngo chani sakhaman ba adin kata ga kerpat di mesta arkibor ka sono ben samba ben kentang ke jing ngo Sa sini kan kalau kajing penken mau nomor bakal sarkar keempat syak ki khun hab kena ki bahapok ke post naman wan sya kajing seng ti so bangin buram ya kata bangin wan sya kajing seng kena tang gitu ki balapalat ya ka post nam sya neng so bangin kan mau kata nduk lajum tayon mamantang ingin ang buni ki kena ki hapok ke post nam badang news nam pras nam ki lawan sya yimeni ndai nomor bakal sarkar keempat syak tingin ya buram ya kata ngin kan mau ba post nam sya neng ngin lak banwan sya yimeni gitu ki bahapok ke post nam ni sulap ban pet ya kan ni Jingiaseng ling baka YouTube channel. Tongan kerpat ikini ki kerteng lada ki don kin up dalawai ni Jingiaseng kata iri lamati khar kongor ilahun lang dingdo bat iri bok lang nyauta. Lada kini kim dal lada ki don ki bahayi yang asam lani ki basa marjan ki ba itu ru ki sngewbha ban up sipang man pensimnya ki program ki jongki. Kenipat kalong ke program nak bentar lesem tiyo. Kino isi menta ki long kumni ngin yo no yalam na vice chairman in yo noi lam jingerwai na iladiang hun simli I organize na ipelbon nong sit in yo e inong pulis dang na imewan pentamai warjri inong duai na iba bawan lam kupar kharlingdo bat inong kren na Mr. E kharsa no ngan om yang sa sisin na kabental sim tayo kinoi simenta kilong kumni inoi lam in yo an vice chairman inoi lam jingerwai na iladiang hun simli I organize na ipelbon nong sit nong pulis dang na imewan pentamai warjri inong duai na ibawan lam kupar kharlingdo bat inong kren na Mr. E kharsa no ini kilong jing pen bena Sungi Saphira Marbaniang ni U Blei Un doi. Ukpa jimbam neng yuan khmat jong U Trai. Ban ai ngui mi bom la ai ngi kini step trai. Mengiyo man kiyo kumki hep kena Jingiaseng Khynnah trai ban syakri mi. Oi trai ngi tu trai ba. Dan apa yang kena ki bom yo la ban kiyo kayem khu jong mi. Namar ki jing khang la jong ni kapor. Lai ngi doi ba ngi khama trai. Mas tang kendiat por tai ngi sayo ban Mawroh lang kena kenyo ban lon ki lang ban syakri mi kani ke yum khu kentang jumi ngai ngui mi trai suba ngi yo ruban ai wan ra kendiat trai nagi kyrkhu jumi trai ban ai sakam ka jumi trai ngi kerpat mi ban kyrkhu kini ki jing ai ki jong ru ba ngi la ban kum ka Jingiaseng Khynnah la ban pendon kam ka haki ki trai nam ta ban Saphira ngi kalama gospel jumi ngi doi ru nam ta ki tu ki lihat si yodon ki prank kena ki bom yo ban ai trai ni kapor ngi kerpa kyrkhu ki ru trai ki ying sam ki jong ki ba khoi pat kapor kin yo ban ai lam kendiat trai kam ko jong mi ngi kerpa mi bom dan kap ni ki jing syakri jong ru ni kapor dan kat trai ki nong simenta baro trai kerpa mi kam tam ngi nong kran trai ngi kerpa mi bom nyalami I trai su um sim khu jong mi ba ke ke ba in kran trai kan long ke jing kyrkhu yingi we pi we yalam ngi trai su sngi po lang sa ke jing mu jong ru ngi doi ngi pa ni baro ring Jesus Kristus amen cho ngai ku blei general secretary bala ai tu jing permana te kum juru kum pen ban kumala pen sngau lim bai general secretary ba ngisawam buram ya kani kajing pen bai jong sarkar kumakala ajung bet ngi bangila pen pelong kani kajing seng jungi bat kam tam nam ta ki tu khna
Iba shpos nam chaneng. Ndai gitu kipat kiba hapop o shpos nam. Nomor kamu Jingiaseng Khynnah kelap ben bangin pe lembaga online, lembaga YouTube channel Jingiaseng Balang. Ting kerpa di pik hep Khynnah bapin nam Sngi U ndai in buram ya ke ba sarkar kelap tha yangi tangkum tahi. Jangan aku boleh ruk kumjuk ya Master Arkibol Kasono belapan kentang ya kini kerja engo ingat kamu boleh ruk nang kyrkhu ya pi nak kau kepor. Kumjuk pat nak kepor ni nak poin nak sekoi pat ke benta kita bang Sngi ya kubor lembaga ketin jong Blei. Jangan sekuman hang ne bang lak penyedan rungkat bangi Mrs. Saphira Marbaniang benikong aku boleh pi kong nama ba lak penyedan rungkat bangi ke Jingiaseng Khynnah. Kum kejing pen itu ngatep bapi itu lo di kong. Di la long ru teng inang we ni kinang ilam Jingiaseng Khynnah Balang ekserman Jingiaseng Khynnah ben baki por bangi dang kham Khynnah mangiru ikong la long inang ilam namta ke jonga ru kumju bak namta ke jongi kinang ilam Jingiaseng Khynnah tinga ai ku blei pi kong ba pilak kloi ben pelai ja kapor ke jong pi ban sam ya ku bor lembaga ketien ke jong Blei apa ding jongi ki hep Khynnah tingi ngit skam bak ek ka ku bor bangin yo Sngi na pi kong kan long ke jing bentoi namta ke jongi ki hep Khynnah bat ki we pat ru ki bapet lembaga kanika YouTube channel. Tekum kejing pen kre ini sementara lang nak kejing ruai ke ba. Kejing ruai ke basan pusau. Kejing ruai ke basan pulai. Ngai it man sengap ke kubur ba angel ki yalam. Kumnu busim ke buram lawan long breu banyam. Langa lapom balajan. Ya kani ngatibha ba ulawan ban penem namar bu ie janga. Kejing ruai ke basan pulai. Brought light to lead khot bak chorus. Kubur ba angel ki yalam
Kat nung ilong ki badan bok bangin yo banwan syakan ke yeng ka ba khoi ba ka ba kentang ke jong blei. Kedai ni em heb beren. Pilong ni em ki badan bok. Ha dei ni long ki badan bok namar bangi yo. Ki khun ki jonga ki pat long ki badan bok namar ba ki dang dei hapo post nem dei. Te maki ru ki la ong ngangi kwa let lang mentara sngi mo teng ong em namar ba pi pat long. Te ngi padeng ngi bal along ngi long ki badan bok dei. Ten dei ki ru kam ni lei namar ka don ke YouTube channel dei jong ke Jingiaseng Khynnah ba maki ru ki la ban yo I bat ki la ban pet yang ngi ka ni ka por bat ki la ban ya seng lang hayeng. Te nga ai khublei ya ka program committee jong ke Jingiaseng Khynnah ka bla ibet be nga sa shi sien pan bangala ban wan ha ka ni ka por ban ai jingkren hakmat ke jong pi. But nga ai khublei snem thamai ru ye pi baro dei ngidang shuya kat tu kat ni tayo na uni how new snem ba thamai ba ngi kermen scam ba new snem ba thamai un long snem ba sngotenat macam snem long nem ba sngotenat he ulong nem snem ba sngotenat macam snem hoi bo nangi ong long bom sngotenat na mar balei ba wanu wanu tu coronavirus dei te henre ngi de ban pediang mere kata dei ngi de ban syem kata ngi de ban kemen ru da wan utun mau lapan kelashi bon ba ki dei namar ke jingwan jong tu virus ngi la anang ban le khon la anang ne man le khon la sai kti spang dei henre ki khna ba de em jutre tang man sai kti ru mar ki jai tu dong shoban bam ja sai kti ne hap ong be te dei spang hap ong sai kti te henre mentana du badan utu virus pada ngila nang ban le khoi ngila phong ki jan ba khoi ngila sum man la ka por dei bangiru tang suana jing tring hap ya sum hap ya sai piru doan school hap sum hap sai te dan ki khna ki bom pat long school bidang shong hayeng dei sum spang im long ban le ki jaka ki babun brio ba la hikai yangi bangin long ki bakam le khoi tingi ban priang ye kata ngi ban kemen ye kata wala ka long le se ka ba la pen wit yangi hendai ngin priang be kata ngin ong be long ka mon jong mi mo nei long ka mon jong blei hang no kum no ka long ru ngin ya be kata kat bo dang ai ngi kalat bangin im te heberen ngam tan kanu ka jingya thu khana ka ba phla dei ka bangan wan ra ai fi ha kani ko por henrei ka dei be na ka ktien ka bo khoi ka jong u blei ka dei be na ka ktien ka bo khoi ka jong u blei te ka ni ka jing tu khana ka bangan ya thu a phi shwa bangan poi shata nga shukwa ban kali jing kali a phi hatu phila pen kre ya la ka jing im dei hatu phila pen kre ya la ka jing im deng yong kom ta le se phila ban ong ni kong kali ku ta ka jing kali ngim tip ngim sngo thu dei ki bakam rit kengi bala kham san dik la sngu thu hatu pila pen kre ni em la ka jong ka jing im
piu kum tu kalau wan katu ke jingpang bakala yan ndei bon ki jingja shi kiwe kiri kala nang ja ki jingja ki ba bon jat bon rukom ti ngim tip shu mo sakai pada ke bandang ja ndei ne hem sakai pada ke bandang ja ngim tim ti kata kalau ke jing keliengi hatu pilapen kre ne ya la ka jong ke jing tu sha bangin poi shata tu inya kap de blang ki kemat bangin duai ko pa jing ubah bneng sai si sien pada try kum ki khon ki jong mi nuan ban ai ngu bang yemi ke jing bha ke jing spoon ke jing eat ke jong mi yak ba ma pelongi kum ni kum bangi long ta sngi bang la ban wan da ke yeng ke khoi ke jong mi ban wan ban yaro ban pan rom ya ka teng ke khoi ke jong mi ai boringi bangin long kita ki hep khna ki bai yai ne ki bala pen kre ki bai yai sha ki ba pediang ru ami haman la ke sngi ke jing ke jongi hi kai ru ngi bangin long ki ba snorit bangin long ki ba shong khop bangin long ki ba tip sngi bangin la ban ya ru kat kum kamon ke khoi ke jong mi sngo ko try jing khot karpat ke jongi dalam rukat ban ngi ke ni ke por ha ka bangi ban plai ka teng ke khoi ke jong mi ilong tang ki nong pop ilong ki bambet bambiang akmat ke jong mi andrai tu pen kan tang ngi sngo ko try ke jing khot karpat ke jongi bangi pan ka teng jisu hala ka taru amen ti halor jong tu ke jing keli ke bangala keli pi hatu pi la pen kre ela ka jing ngadon ke jing yathu khana ka bangan yathu na ka bible na ka gospel ke jong Matthias kala nong ka ba arpusan ki dikot nadu baning kong ter manu bakan mau syapang kata ka gospel ke jong Matthias kala nong ka ba arpusan kadai ke don bakan mau plai le bible quiz nei ya le sidon bakan mau manu bakan mau tola dam dan bakan mau mli lengan ya thu mangamo kadai syapang ka parsi ki shipongut ki thei sotti mo ka parsi syapang kita ki shipongut ki thei sotti te lo ong ba kita ki shipongut ki thei sotti kila yami nala yeng mo ban let jing let kila yami nala yeng ban let sakata ka ban let shaw yo tau nong let kurim mo ban let shaw yo tau nong let kurim ti haba pi let jing ya tho ane pi let chkanu gunu ka jing let pi pen kre ane mele dia pi pen kre ame le dia pen kre la pong de ke igam to ka sut ka ba biang ka juti ka ba biang ka sopti ka ba biang mar ni so tanat ban yo ban let kum kitu ki jing khawai mo ti kini ki thei so ti rui ki dang don na kata ka po kata ka jing pen kre bakin let sya kata ka jing khawai mo chong kurim bakin shaw yo tau nong let kurim ti lo ong ba kita ki thei sotti ki la pen kre mo san ngot kita ki thei sotti ki ba start ki la pen kre namar bali ka long kalenti ka bajingai ba ki hab banyat ling ba ka jingdom le se ka miet ukan lap ya ki ti ha ka por ba menta tingi don ki torch light nei dangi le chikin ngi lenti ki bajingai ngi la ban tebe ki torch light dum to ti henrei ha ki tu ki por ba de 4 don kata ka torch light ti ki haban pen kre ken ya ka pniang nang taya itu syarak mo bisa yu syarak yo am men syua ngi nang ret mangi don light por nang wan sa shani Mawroh am ya thang di syarak ha kata ka por ngi nang khna mangi 4 don light ngi nang ya thang di syarak ti la ong ba syarak ide itu qm don ngi the kompriang tu i penyeng tuk sai ngi thang ding hang tu ba tuk sai ku jet ik tu kompriang bat ka me dei te lo ong ba kita ki kan thei ru ki ya pen kre kum ta ken bakin ha balik ta ka jinglet ka ba kham jingai tu mo ki ya pen kre kum ta ki ya pen kre ta kita ki ba start san ngut mo ki ba start ki pen kre ta ka pniang bakin dup dap la ra kham bon ti ki la pen kre ba kum ta ter kala nang yai ko por ti kita ki kan thei ki ba kham bam start pa de mo ki ba bien lo ong ba ki shura bi thek tang itu isyarat klem da pen up lupa ko pniang ka bari ben the ka to ka syarak mo klem da pen up lupa ti lo ong bakla dei ka por bakin mi no na yeng bat kila leng ti lo ong ba utau nong lek kurem pen tuot mo pen slam nong uslam kan banwan mo ko ngi dangi lek yeng tho skin nong chan hang ni ru ni si lek chwa usun rang choi poi chwa mo ha ka yeng manien dei ni che ya up dei ti don teng da uslam ni ka slam ka kan thei ni uslam shana kom ta ter ti lo ong ba ha ka ni ka jing lek jong ki uslam kan tau nong lek kurem banwan mo ti lo ong ba kila ha banang yai up ti lo ong ba kala lap no ka miet dei ti la ya thang kita ki syarak ti kita kan thei ba start ti kila ya biang mo namar kila pen kriya lupa kata ka syarak dei lai pen kriya lupa kata ka syarak kat bagi kita ki kan thei gi ba biet ba de ki ong ai lang se to ka syarak jong pi ko pniang jong pi mo yangi
Te gitu ki kan take yong pi ngim nut ban ai na mar belai. Yo le si kan nang sempor mo. Yo le si kan nang sempor nginang hak ban up. Te ngi don kamela de kan ni. Mo te lo ong ba kita ki kan take away kim don. Nei kim don pang shu. Te la lep ke syarat ke jong ki. Te kin ya chu kum no kim stat shu, kim poi shu sa ka ba de ban poi dei na mar hap tebe tu mo ban pen shai. Te lo ong ba kita ki we ki kan take ba de ki ba san ngut ki ba start ki la ya poi sa ka jaka. Ka ba ka dei ban poi kata ka jing lek mo ban lek buat tau nong lek kurem kila poi ba lo ong ba kita gi ba biet san ngot ba de kat bakin da poi maki ka jing khang kala khang ka jing khang kala ilong gum no kala khang no kila tiet ong pli mo yangi kam long shu namar belai ka por kala dir dei ting nang ta kan gami kata ka jing kali hatu pilapen kre ne em hatu pilapen kre ne em mo Dei, kum kita thai soti ki start. Hatu pilapen kre ne em. Ni em bagi ni ki sngi ki ba mynta mo babon pelat ke jing sitom adu kata-kata. Dei, pin le ki school ru da film yo karang ka ba he, film yo school. Dei, dang ta pin ki college ru da film nang film start film biang ba film yo first, film yo distinction pi jenjar pin yo ki college. Jenjar pha kan ni ka perthai ka ba mynta. Nang ta ki khna ki bala pas ki kadan behe ru kim yo kam. Ni nang ta mi sa ki jingpang ki balai pujai. Nei. Ti kan ni kin hep ki ong ba kala jandei kata ka por ba jisu la janwan. Mut kini ki di dak kishin. Ya si pin smong kum ong ni kong ye thu khana ngam su thu su tha. Dei ka su e ban perkhat. Henry pi dei ban perkhat la dei. Bangin perkhat na du mynta bangin perkhat ngin le kum no kala dei ka por ba jisu la janwan. Mo uta nong lek kurem hang ni la ban shem ba dei jisu ken. Mo kadi ke hima kata ka jing kata ka jaka ka bagi lek kadi hima ka jong ki beneng. Langin yo kiu ni am shabneng. Langi yo kiu ni am shabneng. Ngilong ni am ki belapen kre. Ngila abit la biang ni em. Kum kita ki kentei ki bestan. Ngila abit la biang ni em. Bangin lek ba jisu la da uwan ha kata ka sngi ka bakat du mo. Te ka ong ka ketien ka jong blei na ar Timothy ka lanong ka balai ka de khot iwe henrei tu tip ya kani bah ki sngi ki bakat du kinwan ki por ki ba shitom dei kini ki sngi ki bakat du kinwan ki por ki ba shitom mde banga pendu jing kan men ya pi te henrei yang ngi pada ki bangen la ki shitom kana kita ki por kat nuru jisu dan lang bat ngi dei ne em jisu dan lang bat ngi ngi lat am na ka jing pang manu ba yo pang man ha kani hamdan ba yo pang em baru kau ni lat ni ke jingpang kata ke coronavirus kami ok tak yang ni mdan em hang ni mdan em to rakti ki bayo kata ke jingpang mdan dei ni klem don la ong bu blei jung yu la ya da yang ni te kat bakin nang wan makna kan dami skawai ke jingpang ru blei un ya da be yang ni dei dami ki ba e kan nu ki jing e ru blei un ya da be yang ni tang ba mde kin bung shuya da be yang ni padeng inum le ai mangi dei ne em mangi ba de ru ngi hab ban long kita ki bela pen kre ngin up yo jisu ngin up da ka jing pen kre kom bangi pen kre he ki yeng yo tho ha ki yeng khawai mo ni pen kre ka Christmas dei shop nang Christmas ngai thiru klor ngai ni pen kre Christmas tree ki khna pen kre ki bam babang kum ta hi ka jing em jungi ruman la ka si ka di ban long ka bala pen kre ti ha ba ngin pen kre kum no mo ngin pen kre kum no ki don hang ni ki points ki bangan ai pi ba ki ba pin pen kre kum no ki sup ba mo kumno ban pen kre ban ya syam ya utrai lan ya utau nong lek kurim kumno ngin pen kre don kam ban kala ka bamut habangin pen kre don kam ban long ki ba kumno ki ba kala ka bamut ladangi lalong ki khena ki ba dakat mo ki ba jaitu ngin long no ki khena ki ba kumno ki ba smart ngin long no ki khena ki ba tips ni ngin kala bamut no namar ngite buji sula janwan ladangi longi kena ki badakat unum ya lam yangi unum shim yangi un e be yangi hang ne perthai pi kwa song du be hang ne nengi kwa ban poi kata ka jaka ka ba pernai ka ri ka ba pernai mo ka ri ka jingkular bagi ong dei ka ri ka jingkular te ka don kam yangi bangin long kita ki kena ki ba kala ka ba mun mo uji su la ya thu bat ula ong shisha nga ong hami lemda kampat kapat ya ubriu umla ban yo i ya ke hima ublei kani long nak
la shim no yo anes kal nong ka balai ka dekat ka balai kamut kapat la ni kala ka ba mut nang tangin le kum no bangin long ki balapan kre sakawai ka point ka baning kong kalong bangin le kum no kala ka bamut ka point ka baning kong kamula dang ilong ki khna ki balada ka ki bala sai la ya imei ngin kala ka bamut no ngin nge nyo ngin tips ngi no ngin ya nyo ha kalanti ka badai ladang ilong ki bajai tu banwan shi ka yeng ka jong bleng ngin smart no kita ki long ki ki berit ki bangi ki hep khna barit ni la ban le ban kala ka bamut ndei nang ta pare ban plai ki pop ki jongi la dang ila le kinu ki pop ngin num thok ngin ya thu mo dan khna barit la ibang ngi kanu ka tiar ngila khum shim ngin ya thu yong ni so bawa sngi e ngala khum baklang la khum le ka tu ka kam ngala khum thok ye mei la fila thok mo ngin ya thu hong ngin plai lagi pop ki jongi ladang ila le kum ki le se ki nu ki kam ki bam long kham tam ki khna ki ba he mo ki bala kham san ki la kham su thu e kata khna ki bedet le se pat su thu ba ndai ki bala kham san ki la kham su thu kum nu bangin long bangin plai ta ki pop ki jongi bangin ya thu bangin num thok bangin num lien ban long ki khna ki ba thok ladang ila bakla kat nu ru ngin num bu ri namar ka jinglong briu ngim biang e kata mo ngi khum le bakla man la ka singi le bakla bat man la ka singi hiru ngi dei ban pan ma ndei pan map na no pan map na no oh no blay nang ta na kitu ki briu ru ki bangila pen sosi e ki mo na imei na ipa na ki men ki para ki parlok pa jor kum ta ter kat bi bang nang inang im ka im lang ka sa lang ye kan du kita ki briu man la ka sngi dei ne am ting ha ban pan map na kum ki taru ka bomot bangin plai lagi jong ki pom ti nang ta pe de ka balai ngin im ka jing im ka ba khut namar ka tien ka jong U Blei ka ong kum no suk ki ba khut ha ka do not na ba kin yo i U Blei Matias kalau nong kabasan kadekot kabapra. Pilong nem kena ki bakut, dorak ti. Ni kuatnya em. Nan kuat ni berjebol sudah. Kajing kuat hang ni kam shumut bak orang ban kuat tang kajan. Ndei baru kuat kajan jom kita kuat ndei. Henry kedi ban kuat ke Ka do anut. Ndei kuat ka do anut. Don ni kena ki badki. Ka ba isi ba ka tu kajing long. Mo tang supaya tak lau kila dom kalau tu dia kejing duki kan dodot ke duki ba kita sulia dom spang kita subitar spang nang ta kita mut sniu kita berkat sniu anda yo iten shoben kamu kata ka donut ka balong kumno ka bom khot la pelang lupa nga pelang beng ni kat badang jab dang le ngam tu nga pelang ka kawi ka singa pelat par ta ka jinglong nga bangi pun ni ka jinglong bas ni mo ni do nuat nei ti ki hab ki barit silong em kum ta chi sngau dom dang siong phak kam ni la khnyum la kum ta ken ale dom la kerdem ti la ong ba ngi dan kam ban im ka ta ka jing im ka ba khoi ka ba mot khina ki ba kham san ki la kham su thu ki barit pate ngin chem kum ta bangin nong ki ba khoi da ka bangi pen khoi ka do nuat ka jing ngi num bo ka nong jing snew ka do nuat ka jing ngi num perkat snew ni no inum isi ini no namar langi isi ngin kum perkat ngan le kum tai tu ngi pun ka ni ka do nuat ka jing ba ka do nuat ka jing ha ka jaka ba ka long ka ba khoi ka long no ka bam khoi nei ti na kata ka daw ngin don kata ka jing im ka ba khoi da ka ba pen khoi ya ka do nuat ka jongi nang ta pa de sakaway ka ba saw ka long sharai bat duwai ngin ya sharai ba ngin ya duwai kat bangin ang don ha kani ka perthei mo kat ba U Blei udang ibit ingi bangin sa kani ka perthei ngin long ka ba sharai bat duwai namar ka tien ka jong U Blei ka ong na ba kata tu sharai na ba phim tip lemni ya ka sngi ya ka por ha ka ba uwan khon U Blei mo ngimtep lanu unwan tau Jisu jongi nei ngini ap yu ngimtep dan bala ban ong ola shai unwan nila shi sngi unwan Jisu jongi banwan shaw yang ngimtep te henre ngin long bet ki bala pen kre da ka bangi yai sharai bat ngi yai duai finle kum no ban yai sharai bat ban yai duai kamut bangin trei be ka kam ka jong u lada fidang yo u ban long nong yalam jing raya Jingiaseng Khynnah ngin nang yai lam ba ladang ilong kin nong lum jing ai ngo ngin nang yai trei bai ka ta ngin sharai bai u ladang ilong kin kena bang yok programan polis dang ngin num pep ngin wan ngin puli na do ka mensiem ngin duai na do ka mensiem lada bu ingi ban wan ya thu khanaru nginum kentaj wala dangim nang ru ngin persang kesin ke bening kong baro ngi knyu nei coban yeng hang ni
Manu dadai makana ki pastat tamru ngi knyo namar ngin kren ni ketien ke jong blei in le ka kam ke jong blei ka long shisha ka ba e tien rai ngin nyai sharai ngin wan ngin le ka kam ke jong blei ngin nyai duai pa de ndai dang man shungin wan ngin le ni ngin num duai pa de em ni ha ban duai pisi duai ni em hai yeng ho ni duai nei nang ta kani ka jungan jong coronavirus lai kai ru ngi ban duai nei bo ngim jirong jeseng hai yeng dai lai long menta nei lai kai ngi bangin duai ru komnu ru lai kai ngi bangin syong bangin pendem ngin duai man sywa ngi sngewbha bai tang bali jingiaseng la biang ndai menta pa de hai yeng ru ngi lai duai ngi lai sharai dei ti ko tu ko jinglong jongi kan nang nyai continue kan kam de ban syukut no tang namar bala akut coronavirus ngin ya kelat no ngin me le shu ngin nang yai sharai bat ngin nang yai duai ado bakan dadai kata ka por ha ka ba manga ma phi baro in selit lang bok jisu dei sha kata ka ri jung jingkular so tanat ne man poi shata hem so tanat dei ban poi shata ish so kemen ba tile si ka por jungi kamnum dei menta si unwan hadu da pila kamrang ba la shai tang ba pila sharai duai lupa dei kanum long shu ka ya phi ka ba uji su num ong ngam itu ya pi kumba ong tu unong khawai mo bala khang tu jing khang ong tiet tok ban ple si itu ya pi ngim itu ya pi dei ki gitu ki kan thai san ngot ki ba biet mo yo uji su la sha ong ngam itu ya pi la sep ni em jing wan jing seng jungi sep wan jing seng man la kasandi ta ha at the end of the day ba uji su wan sha no ngi pa de wa ngam itu ya pi te ka ba mot bangi shuan jing seng ni shuan teneng ba shu pha i mei dei ni shu push email ni yeng let da wan hang ni le kat bomon ni ksam mi et yer ke ya hi ha da duai ri pet ki khamat be da ruai yer ke la ka jong ka jing ke la jong ka bomot ba ha kata ka por ngin sa sha me phi la le kum to yang pi hap shong ni kita pada gi bala biang gi bala le pha gi bala sharai gi bala duai gi bala plai gi pop gi bala pen khoi gi don nuat gi jing mo gi bala kala ka bomot ya no anya lam no ya pi uns ong jisu kan no ka long ka ba smau tanat ba dei te na kata ka dau tungin long gi bala pen kre da ka bang gi buat gi kitu gi jing batai menta kan diat bat ngangit scam ba kan long gi jing rap yangi bangin kan mau ba ki por kila jan ba jisu unwan batungin pen kre no ai la ka jong ka jing U Blei Un benta ka burom ke jong u amen Tang ngit scam ngila sngewbha am kata ko jitu kana le sngewbha nam bang apet nang ne ru ngalai i ba le sngewbha te U Blei Un nang kyrkhu yang i haba ya sngap ba sha skor ya tin jong Blei ban nang ai ru katuka kubur kalong kawi pat kubur ka bang ngi kum ki khun hap khana kalong ka jung mentoi bangin long ki khun hap khana ka ba pen khre la ka jong ka jing mum tu ki the so ti ki ba klam pen khre cha ka jing lai kurim ringin long ki ta ki khun hap khana ki la pen khre te sin pat ko ngai khu blei pi ba pi asam ya kubur ap deng ka jong ngi skam kalong ka jung mentoi nom ta ka jing ka jong ki khun hap khana ngi la ban pen dan kam ya ka e ba pi la pen chen Apilapun sengau hangi mengilapan pendan kam ke jing ke jungi kam ki kun hap khana U Blei Un nang kyrkhu ye pi kam ki jam ke jong pi kong ki yang kesam ke jong pi ki kun ki ti nang ai pi kamet ko kya ba kam ju kam ki jam jong pi ba kam tam nang la ban pen ai ka bor pi nang la ban pen benai khu bor lomba ka tin ke jong Blei na ka we ka por swe por ka ba U Blei dang ibin ti hani ka por pan ngai khu Blei pan hin point net ka benta ka bawa ngin ai khu Blei pan ya we nong chim tan hanu nong lam jurwai organize kumjur namta ki nong ni registration ki bla kloi ban chim ka jong menta hadu kla poi na du ki pon nyo buje tengah ai khublei ye ki ru ba kla system U Blei Un nang kyrkhu ye pi pa kumjur ngai khublei na du nong plus dang nong duwai ru ba ro khoi ki nong chim menta ka ne ka sngi U Blei Un nang kyrkhu ye pi nang kyrkhu ko wi pu kam ka jam ka jong pi hanu no ba pi don U Blei Un nang kyrkhu ye pi ngit kam U Blei Un ai pi kabur ba pinang la ban syakri khamba lomba ka ni ka je syakri ka jongi tingin poi na menta ka benta ka bawai in chim menta lang ka jingruai ka basan pusau hadin kata hadin mengladap ban ruai nga kerpa di ada basa bare mi jongi Dr. Al Kaji bis ngoba ban ai ka jing duai lingkot ba kum ju ro ka jing kyrkhu pen wai
kajing ruai ka pesan pusau tang kum unang ra atiar ngayang skam nga ab banbut tang su hukum usim mantul lada syaprang upha yang ringkat bu kapten kum sipai babaha kajing ruai ka pesan pusau lambat lai tlik khot baka chorus yang skam ngaban butang syukur usim bantulah dasyat pangupayanya ringkai balugat dan kunci bai babha snap kajing pertah Saphira khot minggi bahar katin syadin kiran ngatim kapten unsyanya datang raja lalong sisa nateru kapten unsyanya datang raja lalong sisa nong raja hadeng gatman kijil pernai ngadon bandang apat soya hukum bapoy ang dahia jubah kenran nalakloy Satsang kajing pertah Saphira khot miki bar tatin syadin kiran Debu kapten unsyanya datang raja lalong sisa debu kapten unsyanya datang raja lalong sisa tangkum unang raja lalong rei ngayo tatang sngewbha pernai U Blei Un burang ruhan kipan kamneng ladahan katung adu bakun ngayeng snap kajing pertah Saphira khot miki bar tatin syadin kiran ngatim kapten unsyanya datang raja lalong sisa
shanya yanya datang raja ngano shisha Tengin yong lang Jingiaseng U Trai. Ko kpa sngewbha neng long beku ke kerteng ke jome wan ke hima jome long kambon jome haka kendo kumbab neng to ai ngi mynta ke jing bam jungi kepala sngi to map rungi ne kang ke jungi kebangir ngi map ke balas sni wingi to dalam ngi si pencoiru resumari ngi ne kebasniu nama jome long ke hima kapor bakaburam hiru halakerta amen bawai no atrai kran ngi aingu nak mentak ni ke jing syakri ke bangi ban rung ke yeng ke bekoi ke kentang ke jome kum ke Jingiaseng Khynnah hadin bon teliki benai ablei kran ke bangi mio ban syakri syu ke yeng ke jome re ablei kran ngi aingu ye ke kti ke badan bor ke jome ke baya yalami ke Jingiaseng Khynnah to isne ya rab yengi atrai kran bangin long ke baya pen kre ke jing im ke jongi namar ke jingwan ke jome kala dan hajan to isne to ya rab ablei kran bangin ngothu ni jing sha kum gi khna red ro ablei kran bangin penwan chika yeng ke jome ngin ya ro ngin pen rom ye ke kerteng ke bakhu ke jome ngin yai am ye ke jingwan ke jome light ring ya try kran ke jing kyrkhu bakan sai tam ke jome bato aru ke jingai ke barap yang tap karhai jong try jungi Jesus Christ ke jing ba jong blik pan bam jukun chat bor je lam je ben ganjo men sem bakhu doai kini ke jing kyrkhu lai we kin da shong sa ringkat ba ke Jingiaseng hang ni ba ke Jingiaseng Khynnah hakaleng sarla ka perthei mynta do hala kerta hiru amen